Kwah pynsniew saw engine ne. Ki ong dei man, ïoh lehse en i man thied. Ki da en i man kwah te ngan sa ïa pyndei ne. Ka kali ka mla en bad alloy. Paralok, kane ka kali ngi mut ban die, te ïoh lehse don hapdeng jong phi kiba ïohi ïa kane ka video ka jong nga, sngewbha sa call ïa une u number jong nga. Te kane ka dei ka ML05F. Te ka dei model 2006. Te phi la ïohi hi la don bad alloy. Te phi lah ban contact ïa nga ha une u number ba nga la buh. Lada ïoh lehse phi don, ba don jingthmu ban thied ïa kane ka kali.